Naglenga junga nga sokie baka don ka yau ki thedimet ka bala penlong an hadin ka sipoba jemen met khandaila shish ka jing ijabo ya ka kam dimet ya ka kam khayimet phia penlong an shish shame on you MDA government they ba jelai palat ki kam dimet takadau sa sapriang ka jingpang HIV lane ka jingpang kusbiru hakane ka jala ka jungi hagajinya thu jong kito ki nong dimet ha usilong mel kila ya thu ba kila donru ki dalal ki ba khayi ye ki nong dimet. Hello bro, welcome back to my video. Dan nakalian ka junga kum way na ki youtuber bat kum way kritik nga prem jor ya ka sorkar mekhlaya hadin bangala yu i ya ka video ha usilong mel under the caption ka yo ki thai dimet kumbal penlong an hadin ka sikhoba je khandailan nakalian ka junga nga yaro yu silomil ubala sai madan nyaki jingsha halo ka jingjele jungki thai dimet khandailan nrei hakawi ka liang nga penrem jur ya ka sorkar mekhlaya baka ailat ki kam dimet hakane ka jala jungi katkum ka video ka balami ha silomil nakalian ka junga nga sokie baka don ka yo ki thai dimet ka bala penlong an hadin ka sikhoba je men met khandailan hoat ni bana bha tang khandailan nrei ki kam dimet kila jelai hakleng kisnong jong kane ka jela mekhlaya jungi nadu ki nongsor hadu ki nong kendong hajaka baka sorkar kan thau daki kam ban ai kam ajam itu ki bom don kam don jam nrei ka penlong an penban ya ki kam dimet hakane ka jela ka jungi. Shame on you MDA government, you are not fit to rule in our state. Shish ka jing ijabo ya ka kam dimet ya ka kam khayimet phia padlong an shish shame on you MDA government haga jinya thu jong kito ki nong dimet ha usilong mel kila ya thu ba kila donru ki dalal ki ba khayi ye ki nong dimet balai ka sorkar kam kiam ye ki nong dimet bat balai kam penduk judge don ya ki nong dimet bat ya ki kam dimet hakane ka jala ka jungi deba jelai palat ki kam dimet takadau sa sapriang ka jingpang HIV lane ka jingpang kusbiru hakane ka jala ka jungi nganud ban ong kata dang hagini kisingi ka balada ngala kren saphang ka jing sapriang jong ka jingpang HIV lane ka jingpang kusbi nakadau jong ka jing jelai ki nong di drop re hakane ka kenti nga haban keren ru ya ka jing jelai jong ki kam dimet lane ki kam khayimet hakane ka jala ka jungi kumba phila yoi ya ka to ka news ha usilomil te naklen ka junga kumwe na ki nongsong snong jong kane ka jala mekhlaya jungi bat kumwe na ki youtuber bat kumwe na ki kritik. I have the right to speak. I have the right to speak. Because according to the Constitution of India, in Article 19(1)(a), there is a right of freedom of speech and expression. Kadang ka hok kabasya yang ibangin keren latlo ciki jingsha, tenga keren ni jingsha. Dain nakadau ka jing jelai pelat ki kam dimet sa priang ka jingpang HIV lane ka jingpang kusbi hagane ka jala ka jungi te perlo kumbang lo mentan ba ka kam dimet omde ba ka jelai tanga khandaila nre ka kam dimet kala jelai keleng sodong jong ka jala mekhlaya jungi nadu ki jaga sor hadu ki no kendong te dei na kane kadau ba hakane ka jala jungi ka sajur ka sakanre ka jingpang HIV kaya bit lingba ka snam bat lingba ka flut lan ne lingba ka ka bami hakamet te dang hakini kisni baladep kumbang umentan ba ngelakren sephang
ka jing sa priang jong ka jing pang HIV na kadao jong ka jing jelai kinong di drop te sa page ya kato ka video ka bangla kren sa phang kato ka jing pang khusbi la ne ka jing pang HIV bat ki kam di drop dai ba jelai pala ki kam di meta kadao sa priang ka jing pang HIV la ne ka jing pang khusbi ha ka ne ka jela ka jungi namar la dala jelai kinong di met la don iwe na pedang jong ki balayo ya ka jing pang HIV kumta kito kiwe ki bom patyo e ka jingpang HIV ru kinya bitlang namar ka jingpang HIV ka sapriang bha lingba ka jinga thielok pat lingba ka jinga pendai snam ha ka jinga thielok ka sapriang lingba ka lane lingba ka flut ka bami ha ka met sibu lada ka kanthei ka bom padon ka jingpang HIV kaya thielok padu bro baladon ka jingpang HIV klempep maka kan bitlang ya ka jingpang HIV te hadin lada ka kanthei ka bala yo ka jingpang HIV kaya thielok sabat we ubom padon ka jingpang HIV te utu bahadin ru un sayo lang ya ka jingpang HIV habede bat ka jing ya pendai senampat ka jingpang HIV ka sapriang bha ha kikam ya isnam kumto sibu lada nong isnam uladon ya ka jingpang HIV u klem pates lade te u isnam ha uto u nongpang u badan kam snam klem pep uto nongpang ru un yo lang ya ka jingpang HIV bat ka jingpang HIV ka sapriang lingba ka snam ka babet ha u syringe ha tu u trnie khamtam kito ki nong inject drop subu u balayo ya ka jingpang HIV u inject ke tu syringe lane unar inject te kasnam ka ba bit na tu unar inject kala bit lang kan badu knyang jingpang badu knyang HIV te hadin inject sa uwe bro bom padon ka jingpang HIV utu ba inject hadin ru un yolang ka jingpang HIV kumta ka jingpang HIV kalong ka ba sapriang bha ka ba ya bit bha pat kalong ru ka ba ma namar lada ubreu balayo ka jingpang HIV ula poi haka last stage lada kala AIDS AIDS la shu ban penko ka jingpang HIV tagadao kalong ka ba ma kalong ka ba shirkhei bha ka jingpang HIV kumta nakalian ka junga nga kentu ya ka sorkar lada ka kwa ka jingpha kadai ban pendujat je ki kam aurie kum ki kam dimet bat ki kam di drop khagane ka jala ka jungi namar kito ki kam ki dei ki lenti ki ba wanra ya ka jingpang HIV lane ya ka jingpang kusbi hakane ka jala ka jungi namar ngintip ba kito ki nong dimet bat ki nong inject drop bakilong safety yala de bakilong kiba kwet kebakia ngimtip namar ba nakaliang juga sorkar kam strict but nakaliang juga health department ru ka klem panbor ka klem full seki bakin le test takadao kalong kapama ban ailat ya kum kito ki kam aurie hagane ka jala ka jungi te ngak kentu ya ka sorkar sobhaban pendujat no sobhaban kem ya ki nong dimet bat ya ki nong di drop omdai ban kem tangnya hu nong di ndrai de ban kem ru ya u nong di ya u nong di drop namar lingba u nong di ki yo kito ki nong di kito ki nong inject drop takadao dai ban rading khong ya kum kini ki kam snu namar ki dai ki lenti ki bawan ra ya ka jingpang HIV ka jingpang ka sirkhe te tangkine ki kentin kublai sibun kublai sajar ngu bafila pece ka video to blai un dalam terkadut pi patnya saya siang biang haji bai pergi video